ka Dihar Presbyterian Secondary School ka khot application na kabanta ka kam hikai ha kate ka school ki jingdan kam na kabanta kate ka kam ka balaj ha kate ka school ki long ka kerdan pule ka de ban long PCM rengkat bat ka BEd ka jingsiu kan long 10,000 tangka si benai bat ka tarik ka bakhadu ban penpoy ya ki application form kan long ha ka RP100 tarik benai April 2000 RPway ka tarik interview kan long ha ka live ho tarik April 2000 RPway ha ka por khatway bajaman step ha office jong ka school na kabanta ki jingtip ki batikana phila aru ban phone ha ki number pra not khandai hinriu not saw lane pra nyo san khandai san hinriu lai not lai